U rangïalehkai jong ka Argentina, u Enzo Fernandez, uba la pynlong ïa bun ki briew ban ïakren hadien ba u la thep ïa ka kol, bad hadien kata u la duwai ka dak jong ka diengphna shuwa ba un rakhe ryngkat bad ki paralok. Ka dur kaba la saphriang ha ki social media la ong ba hadien ba u Enzo Fernandez u la thep ïa ka kol, u la duwai lade da ka dak jong ka diengphna. Kane ka jingleh ka la pynlong ïa bun ki nongkyrshan football ban ïakren shibun. Don kiba ong ba ka pyni ïa ka jingngeit jong u ha U Blei, katba don pat kiba ong ba ka dei tang ka rukom rakhe kaba u ju leh man la ka por. Hynrei kaei ka jingmut jong kane ka jingleh? Ha bun ki ri, khamtam ha Argentina bad kiwei ki ri ha South America, bun ki nongïalehkai football ki ju leh ïa ka dak jong ka diengphna shuwa ka jinglehkai, hadien ba ki la thep kol lane haba ka jinglehkai ka la kut. Ka dei ka rukom jong ki ban pynpaw ïa ka jingngeit, ka jingduwai bad ka jingsngewnguh. Na ka bynta u Enzo Fernandez, bun ki nongkyrshan ki la ïohi ba u ju leh ïa kane ha ki jinglehkai bapher bapher. Lada ngi peit ïa ka jingïaid lynti jong u Enzo Fernandez, ngin sngewthuh ba kam shym la long kaba suk. Naduh dang khynnah u la trei shitom ban poi sha ka kyrdan kaba u don mynta. U la sdang ha Argentina, nangta u la kiew shaphrang haduh ba u la long uwei na ki midfielder kiba khlaiñ tam ha ka pyrthei. Ha ka World Cup bad ha ki jinglehkai kiba kongsan jong ka Argentina, u Enzo Fernandez u la pyni ïa ka jinglehkai kaba itynnad. Ym tang ba u la lah ban ïada, hynrei u la lah ruh ban thaw kabu, ban assist bad ban thep kol haba ka kynhun ka donkam eh. Kane ka long ka daw ba ki nongkyrshan jong ka Argentina ki burom ïa u shibun. Haba u la thep ïa ka kol bad u la leh ïa ka dak jong ka diengphna, bun ki paidbah ki la peit ïa kata kum ka dak jong ka jingsngewnguh. Don ki nongïalehkai kiba kyntiew ïa ki kti shajrong, don kiba dem khlieh ban duwai, bad don ruh kiba leh ïa ka dak jong ka diengphna, ka dei ka rai shimet jong ki uwei pa uwei. Kawei pat ka bynta kaba kongsan ka long ba wat hapdeng ka jingjop jong ka jingrakhe, u Enzo Fernandez u dang pyni ïa ka jingsngewrit. Kane ka long ka nuksa kaba bha ïa ki samla ba wat lada ki poi sha ki kyrdan kiba heh, ki dei ban kynmaw ïa kiba la kyrshan ïa ki naduh mynshuwa bad ban long kiba sngewnguh. Namar kata, kane kam dei tang shaphang ka kol, ka long ruh shaphang ka jingngeit, ka jingïaishah, ka jingïaid lynti kaba jynjar bad ka jingsngewnguh hadien ba la poi sha ka thong.